Blei Un kyrkhu ingi yak Jingdon jongi kaying ka bakhu kep kentang ka jong Blei. Nongkren apreng jing na kapor dei pastor jongi hi I Rev Lyndan Syiem. Pastor nakabanda ka Balang ngapan pa ujung sngau borom sngau lakloi ban sim mer ka banta. Ban yalam ya ka Jingiaseng du basdang du bawai no jongka. Kham tam ban ai ya ka Jingkren ka Jingiaslok ka Jinghikai shong tynrai. Shaphang ke Jingdon bak ke Jinglong U Blei ke benta ke benengkong ni part 1. Kapang ke bai pastor in kren in I Jinghikai manta ke sngi kalong ke Jinghikai shong tynrai shaphang ke Jingdon bak ke Jinglong U Blei ke benta ke benengkong ni part 1. Pastor blen kyrkhu pi un kyrkhu yangi khamtam ke bio sngau bat ke bio sngap ya ke Jinghikai ke bakodor. U Blei nak menta ka borom jung amen. Mari ka banta ka basa. Ngan ai ti hai pastor jung ban alami Jingiaseng badru ban ai ka Jingkren lang bag ni Jinghikai shong tynrai ni ka por. Mnejbun. U Blei shibun i temen masan nak banta ki kentien pediang tengini pendam ka Jingdon. Atrai kenrat U Blei bu kpau jungi bahabeneng ya ingo yeme bengila banda na ka yeng ka kentang ka jongme ban ai ka jingo bat ka jingero ka bade hok ka jongme bat ban pan ru ya ka Jingdon rekat ka jongme bat ki kyrkhu na beneng ki balong ka kular ka jongme hi to don rekat bat ngi ko trai bat barok ki benta jo ka jing shakri ka jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ. Amen. Ngi nirwai ka jingwai ka bening kong Don uwei U Blei haboneng utrai ya baro balaseng usen syar hi na men barim ngan iet ngan yaro kat baim kajing ruai ke beningkong Usen syarhi naban barim ngan i ngan yarokan baim ki hukum don baulai ban hikaya mon utwai ngan ngan chen jong u ban he ha ba hom ba shi sha e lawan ka gospel play hangi ka jing so jai na kalami ka play ngin shem ya mi ai bo ngin wan dong rim ban ne la pu ka po ya ka ban yang le ken de ya nga kan lam kisam lamban ki kenaru ki yamban kren ngan om tu chu namu Maria ki por basa tuan men simpen kreyanga tang yap ka ching yang ngapa ka ayom wa jing ma blang wa ke khubor ke bangin si sngau shibin kalong shaphang ke Jingdon bat Jinglong U Blei part 1 ke Jinghikai shong tynrai shaphang ke Jingdon bat Jinglong U Blei part 1
ki benta ki bangan pule na kaktin ke U Blei ki long na sam kendai pau ki de khot iwe hedu sao sam kendai pau ki de khot iwe hedu sao sam khat kendai ki de khot iwe hedu sao sam khat kendai ki de khot iwe hedu sao but rom ka lenong ka baneng kong ki de khot khat kendai hedu arpuwei rom lenong ka baneng kong ki de khot khat kendai hedu arpuwei kaktin ke U Blei ka ongkum ni ma me try me long ke jaka shong jongi hagi pateng benrio baro men ba mem pat pen mi no ye kilom lemne ba mem pat thauder ye ka kendau bat ye ka perthai wat nadu bomjukut hadu bomjukut me long U Blei me pen phai yo breu shaga jingjot bat me ong toan phai phiu khon benrio nabashi hajar snem akhmat jong me kilong kum menin haba kilalet no bat kum ka jing up keliang menmiet ki beneng ki pen bena ya ka buram U Blei bat ka sahet beneng ka pen I ya ki jingle ki kti jong o kawai pa kawai ka sngi kayai bena ka jingkren bat kawai pa kawai ka miet kayai pen I ya ka jingtep amdan ka jingkren lemne ka ktien ya ka jing sawa jongki amla banyo sngoken uksai jongki ulalet mi lingba ya ka perthai baro bat kiktien jongki hadu kabakut ka perthai haki ulabu ka tabernakel ya kasngi rom lenong ka benengkong kat kendai hadu arfuwei nabaya kata kabala bantip shaphang U Blei kalong ka bapau haki namar U Blei ulapan pau yaka haki namar ya kita ki ei ru ki bamla yo I ki jong u nadu ka jing penlong ya ka perthai la yo I shenna bala shaphang ya ki na kita ki ei ru bala thau ki balong ka bor bamjukut ru bat ka jinglong Blei jong u kenang bakin long klem jingkren dong sho na marhaba kilatip ya U Blei kim shim la pandan buram ya u kumu Blei lemne kim shim la aingo henrei kilaman thalano ha ka jing perkhat jongki kumta la pen senya tiao ya ka do not be jongki to U Blei Un kyrkhu ya ka jing pule bat ka jing sha skor ka ktien ka bakhoi ka jong u tungini pendam ka jing duai U Blei bok pau jangi bahabeneng ya ingo yeme na kabenta kani kano phai sngi ka bame aingi bangila bani don lang ka yeng ka bakhoj bat ka bakentang ka jongme ban ai yeme ka ngo ka yero ka bade hok ka jongme ban ai yeme ka por ka bakerpang ka jongi hakani ka sngi U Trai ban shakri yeme bat ban mat ka jingdon rekat ka jongme lembat ngi ban aish ka kam ka jongme bat ban sngo ban snap ka ktien ka ba im ka jongme atrai kenrat ngi kerpat bemen don rekat bat kene ke jing shakri ke jongi bat ki benta baro juga jing shakri bagin long ki ba pediang hun hakmat jongme bat bagin long ru ka jing Lyndan Syiem na ka benta jongi ngi duai ngi kerpat men kyrkhu bat u nongkren na kene ko por bat kiwei pat kino ishim benta kiai baro kinum long da ka jing start la ni ka jing la breu henrei kin long da ka jing pun ko bor ka banalor Giduai ko try na kabenta ka balang ka jongi baganang la ban ai ka jing shakri me giduai banginang mat ki jing kyrkhu ki jome ki jing im ki jongi khnang banginang la ban yakit yaba ka kam ka jome khnang bangila ban sakhi akhmat ka perthai yo jisu nong pen im giduai ko try ka committee balang ki nong sharai ki khot committee balang baro ai ka jing start hangi ban penya ya ka kam jo ka balang giduai na kabenta ka Jinghiaseng ya ka executive committee ya barok ki committee ya barok ki long kme ba ka Jinghiaseng kan long bashir rem ba ka bakhlain ban shakri me giduai na kabenta ka Jinghiaseng samla na kabenta ki nong yalam bat ki sha elam ba ki ne trailang na kabenta ka roy ka par ka baha kamiat jong ka ni ka kunhun ki samla po ka balang ka jongi giduai na kabenta ka Jinghiaseng khna na kabenta ki nong yalam nagabenta ki hep ki baret ki bajuan shakini ki jing shakri men step kyrkhui ki ko try ken ma de jing dorkat ba jing pendap pen biang ga jongme gidwai nam ta school pen pau ka jongi ngi roi ngi kio ko try na ka wei ka por ba ngi da duai ngi da karpat ba men kyrkhui ka jinghikai na khtin ga jongme kyrkhui ki nongelam
Joga skul pen pau yakin hoi kai ba e jongi ki ba ai la ka jong ko por ka bor testa man ka sngi U Trai ban shakri me kyrkhu ginong puliru kin man ablei trai kanat ig Jingdon kat ka jong me trai ki kam joga balang kila aroi bha ban ngidap da jing songo hateng ngilai bon ngilai khem ngi duai ngi kerpat ko trai Ola dede ka mon ka bakhoi ka jome ba men pen ko lo chu e ka nika jaka joga yeng bane ka jongi men pen ko lo me ko trai kan rat ya ki telai jonga nika yeng jan ka ba melate hang ni Mawroh bat ba menang pen scam chu e kita gi snar ki ba me melabo na ka benta jongi trai ngi shubo ya ka Jingdon kam jongi kum ka balang ahmat jome ban ngi kerpat ba me men kyrkhu ka balang bangin penroy ngin penyar ya ka jaka bangin kedup igi khon jo ka balang badi kiwei ru kibewan rengkat bat ngi duai ko trai kanat ba memen kyrkhu yagi kam gi jing shakri gi jongi hang ni Mawroh yagi jing rong yeng yagi jing selok yagi para bangeit badi kiwei patru bangin yok bor ban besai ka khtin blei jome ngi duai gi jing trai gi jongi ru shabar upot usam jonga ni gnong Mawroh mela ai ngi gi jaka hari bhoi hari war bat hapedeng lo mri khasi bangin trai ka commission kum ka balang bat kum ka Jingiaseng Sngi trai kan ra ngila sedang bani iya ke jing sei so ko trai kan ra hagi school hagi no hikai bara ka kam ka bakrao ka baki ki trai ngi duai na ka bentai gi mission ko trai hapam jula ha itang share aka umrin kin roy kin man bha da ka jing ai ge jong me bat babangi ngi ni duai na ka bentai gi ni gilang kha ngi ni kit ngi ni aish ka kam ge jong me na ka bentai gi ni gilang kha kanum don ke jing duna ka jikerdo ndri mamihi men pendap na beneng ko trai kan ra Iduai nagabenta kito kibay tray hang to ko try kino hikai ba e jongi kiwei patro kiba tray atray kin long ki sakhi gi jong me iduai nagabenta ki nongelam bat ki khot jong mission committee jong balang jong Jingiaseng Sngi kin yo mat e jing start ka ban me ban penia shaphang kam iduai ko try nagabenta ki long yeng po ka balang ge jongi ki don ki balama jing so si akini ki kendiat sngi kendiat tayau ki balama de jing do no ki ba e ki ba thon gi jongki ngi duai men pentengen niki men kershan bor me ki don ki ba pang gi besitam ke jing pang joga met ke jing ban khia joga jing mot ke jing lang a pisa joga men sim ngi kerpat e ka bor ke jing pen khia jo me ko tra hello jongki ngi duai nam tagi ba duk ki ba kerdo men pendap me ko trai bat bengi kum ka balang ru habangi kner ke khti joga jing arab kum kita men ai ke jing start ingi bengin la ban no senyang hagi jaka ki badai e ban yo jing arab ngi duai ko trai kerat ban aingu iki samla ki ba yo kam yo jam gi ni khindiat sngi ngi yo sngo bat kila khot roi ngi ban le duai ban le selok iki ta ki yeng ki bala mat iki ji yo kam sarkar bat kiwei trai ngi aingu eme mela kyrkhu shisha ka balang jongi yagi khon samla ka balang jongi tunang kyrkhu ginang roi ginang man bha blei kinang ya hakamon ka bakhoi ka jongme ngi duai ngi da kerpat yengi lang baro kiwei patru hagi kam gi jing trai gi jongi ngi ne roi ngi ne man bha ngi ne la ban pendap pen biang na ka benta ga yeng sem ngi duai na ka benta gi khon ki khti gi jongi kin yo ga Jinglong U Blei kinum sharing shapa shaphon haga ne ka persai henre kin ya ka lenti ka bapen sngewbha ya me ka lenti ka bapen don buram ya la di ka yeng ka balang bat kham tam e me traya dai ki khon jo ka balang ngi duai nam ta ki khon jo ka balang ki balet pule shabar ki balet tre shabar don rekat lembat ki ko trai ngia phone na ka por ngia pediang ki khobor pha ki khobor ban Lyndan Syiem na ka benta jongki ndre kita ki long tangi jing persang beriau ka ba kong san e ka long ka jing kyrkhu go jong me halo jongki iduai na ka benta ki bor balang ka district ka ban rakhi ka jing dap arpusan snem la shem snem ka Phunmuri district ka jongi ka Presbyterian ka jongi ka Synod ka jongi ka ba pankre ban rakhi ka jing dap arpusan snem ha katai ga pat ka snem ngida duai ngida kerpat ba men kyrkhu ko trai ya ka assembly ka jongi bari kiwei ki bor balang ko trai angin ma te ka Jingdon kat ka jome ngiduai ablei na ka benta ka ri ba ka judgment riu ka jongi ngiduai na ka benta ginong sensar jo ka jilla megalaya kinla ban sensar ka hok bat ka jingshisha ngiduai na ka benta ka ri India ba ginong sensar jong ka ngiduai ba men ai ki ka jing start ka jing shaphang ba ginya ka hok bat ka jingbha na ka benta upat ba jongkari ngi aingo bangilayo e gajing suk bat kari Pakistan ngim sotanat gajing snam bat gajing letma ringi duai ba gajing suk kanwan ngi duai ko try kan long gajing suk bayai ne ban ngi duai ko try karat ba kanumdan gajing le mar persha gajing snam ndrai sa shisien kanwan pai
ka jinga pediang iwei iduai nam tagiri ka perthai iduai na ka bentang inong sensar iduai na ka benta ka kam jong jinga lap jong me ka ni ka ri jong i bat shabar ka ni ka riru kaleng ka ni ka perthai bangin yo ban sakhi jisu uba krau uba don bor bat uba la ban penim atrai ngi aingo yame nam ta ni ka jia slok lang bagi don ka ni ka por kyrkhu ki benta ki basa jong jing shakri ka jong i ko trai ma ablei ki pop ki palat kerengkang jong ki babon ngi pahani gine baro ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong trai bat unong penim jong Jesus Christ amen hakane ke por ngi abandom no ke jing aingo kerpat ki oshes bandom ke jing aingo hadim lalum ke jing aingo na kerpat ya i Mr WD Sangkli ba in sabu jing duai ya ke jing aingo bat banbu kerpang ke jing duai ya ki link mission joka balang bat ru jong ke jeseng kenthai ini pandem jing duai Iwan ajan jome try blei bok pa jungi ba apneng bandem bangu hagi slajat ba khoj jome hagane kan phai si ko try bi kum ka balang kanno ngi dap da jing kemen ka bakrao pame layalam yengi kumne ko try bangiyo ban sakri lai luj ya ka karteng ka ba im ka jome hagane ka yeng ba khoj ba kentang ka jome blei bok pa jungi ba pneng ni sngu ko try bi ya ka jingalam ka jome kum ka balang langba kini kisi kisnem ki bala lejno adu kane ka por ka ba menta iyo sngew ko try bi ya ka jing kyrkhu ki jome ya la ka jong ka balang blei bok pa jungi ba pneng ni duai khmat jome ko try bi ba me menom ino yangi kum ka balang Andrei banginang la ban ya shaphang ban shakri ban penon burom ka teng ka jame wat lai kendu sibun gi jing aga jing em ka jongi kum ki long ying long sem Andrei men sumaringi men ri kendong yingi kotra bangila ban em ka jing em ka pen shobha hakmat jame aga ne ka por kotra yewan ra igene gi jing ai ki barit gi jongi ba mela kyrkhu sibun ka jing em ka jongi kotra bi Andre iwan ra akhmat jame tang khendiat ko tribe iduai ko tribe amar kata war lagi long tang khendiat war lagi long ki batgit akhmat jame ko tribe medon ka bor ko tribe ban pen roy ki medon ka bor ko tribe ban pen khoy ki ko tribe ba kajingai ka jongi kan long ka babit ko try na ka banta ban pentre kam eki kam jong ka balang ka jome hang ne ko try bi kyrkhu atrai ya ka wei pagwei kakti ka balano agane ka por kanam long thanli aga jingem ka jong ka ko try bi andrai banganang la ban peteng ko try ban ai ka kam ka jome lengba ki singi ki ban sawan kyrkhu ru atrai eki wei ki para bangeit ki bom syam la ban ai ki bom syam la ban poi ka ne ka yeng ka jome ka ne ka por lese ki don apreng ka jingpang ka sitom ni duai ko try ba mehi men lai ban sarpai ki ko try bagi ta ki jingpang ka sitom ki jinge ka badon ka jingem ka jong ki light ko try na ki jingte jingkhom jong gane ko perthei blei bok pa jong e ba bneng i duai khmat jome ko try agane ka por na ka benta ki kam jong ka balang ko try i yo sngeu ko try agane ka por ko try i ki langkha mission jong ka balang ka jome ko try i don lightly ki jaga kum ka mission ko try ban tre ka kam ka jome ban yala bi ka ten ka jome kyrkhu atrai yo langkha mission jong ka Jingiaseng kenthai jongi hagi itang share ko try bi baka nang roi shaphang hagi jing shagri jongka naga bandaban kring ya ki prabangei ki badan ka toga jaka bar shaki weiru komjo kyrkhu atrai ki long kmi ki be ki jongi ki badan kane ka jing kit kli ka bakrao nadu na yeng na sem ko try ban yalam ya ka yeng ka sem ban sneng ban krau ya lagi jong ki khon yikti oi ko try bi ban treru ya ka kam ga jame to wat ino iki enre ai bor iki ko try baginang la atrai bi ban pendap ya la ka jong kam ram kat mame medang pansa hagane ga sla khendeu kyrkhu kalangkha mission na try hapo kham ren ru kumju ko try bi bangilayo ban pli gane ga snem ko try
bi iduai ba me atrai bi men kyrkhu ki prabangai ki badan ko to ga jaka ki nonghikai ko trai ki nongtrai ko trai bi ba ki long ki breu ki ba IT la de met ban men sim ko trai ba shakri ban le ka mon ga jame ko konrat bi kyrkhu atrai galang kha mission ba ki dang shuda ban plishan ko trai paham jula ko trai ke badan nagri ke jaka apneng ki breu ki bam pati tho ya ka kerteng ke jame ki bam pati yo siau le se ya kerteng ke bem ke jame ko trai bi ai lengba ka ne ke jing shakri ke bangi bo angti commission lengba ka school ko trai bi kan longa trai kom ka jing shai ha ka ti ke jaka ko trai bi ba ki to ki ba yoi ba ki to ki ba wan ba ki ba yo siau ko trai kin mat ya ke jing hun men sim ha ka jing em ka jong ki ko trai ba ki la ba ni tho kam tam ya me ya trai bi u blei ba yem u blei ba shisha u blei ba dan ka bor ban bishar ka jing em jong i u blei ba dan ka bor ko trai bi ban ai ngi ka ta ka jing em ka bam jikot u ba dan ro ka bor ban bread yengi sha ka du jok ding ko trai bi blei bok pa jong i ba bneng so kyrkhu ila ka jong ka balang ko trai bi bangin long ka balang ka ba shitli ka balang ka ba yo ka bor ka jong me u blei ko trai bi apdeng ka ne ka jing yai kala jong ka ne ka perthei hen rai bangin am kala bangin long ki breu ki ba yek bangin long ki breu ki ba ya tli ko trai ha ki benta baro jong ka jing shakri ka jong i blei bok pa jong i ba bneng asya ban khot kar paru ya kerteng ka badan bor ka jome ka ne ka por na ka benta lau jong shakri jome I pastor jong i ko trai ba me walam knang ka ne ka por ban ya sam ya ka tin ka bem ka jome hapdeng jong I duai ko trai ba me men kyrkhu ya lau jong shakri ba i ko trai bi pen kop yu da ka bor men sim ko jome ko trai bi knang ba kata ka jing shakri ke ba na ya preng jong I ne ka por nin skeu tho ko trai ba i ya ka jingdon ka jome ha ka jing em ka jong I wei pe wei ko trai bar ka Jinglong Blei ka ba shisha ka jome ha ka jim ka jong I ba nang la trai bi ban shakri khamba ya ka kerteng ka jome ka ba me atrai we rang pen sa yang I ha ka ne ka sla khandeu ko trai bi blei bok pa jong I ba bneng to ya rap atrai yang I kum ka balang banginang la ban tur ya ki jinge baro ha ka jim ka jong I kum ka balang ko trai bangila banang trai kamba shishu na ka banta ka kam ka jame ko trai bi blei bok pa jong I ba bneng to kyrkhu yang I wei pe wei ko trai ha ka ne ka por abangin sayo sngeu ya ka tin ka bem ka jame lengbau shakri jome ko trai bi sngeu atrai ke jingdua jong I ke ne ka por da map ki pop ke jong I ki ba bun ke bangi ju pen so si ya ka kerteng ka ba khoj ke jome na ba ki ne ngapan a kerteng khon be ek jome Jisu ngaduai amen Ngi pempa ko jing songo ik ashas ki bala lumi ki jing aingo ba di Mr. WD Sangkli ba pengentang ki U Blei Un kyrkhu pi ke jing shakri ke jong pi ka kam ke jong u ngini betengi ke jing shakri ke jong U Blei ngini rwai ke jing rwai ka ba khat pra bar hadin ke ning in seyo ngoi ko khubor nagaktien ke jong Blei saudong ke buram jong utrai kerop bat seraf ki yeng ki jing yero ba ki rwai ki pensawa ye ki boneng Baro laitili ki dekat bat ka chorus ke jing ruai ke bakat pra. Saudong kaburom jong putra kirumban seram kiyeng Jingiaro bagi yarwa ki pensawa ya ki bneng kapneng ban ka kendo kiasle da kapurom jo utran Shami ban a burung kade bakun
cham bakut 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 ka ong try kipan baha klitam kamdeng ban ka kendo kasle daka burom chong U Trai shami ban ai burom kate bakun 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 trai lemban siram baro hapning dem ban balang hang ni ya ungen mandi dem keleng ya ungen waya rondi kapneng ban ka kendo kasne daka burom jong U Trai shami ban ai burom kate bakun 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 trai. Ki teman besan jong ke Balang Presbyterian Mawroh ki khot komiti Balang ki long kme ki long pa ki parlok samla ngai I Gingdon ki heb ki beredru ngai U Blei api baro aka kerteng ke koridor tam ke jong U Trai bad unong pen em jengi U Jesus Christ ngai U Blei api ki para bangeit bait ki bana kiwei pat ki Balang ki baje shakri lang ya U Blei lembat ngi nakawai ke teo shakawai ke jing U Blei api aka kerteng ke jong U Trai jong U Jesus Christ lembat mapi ki ba pai ki ba khmi bat ki ba sngo ya gani ke Jingiaseng ling ba ka YouTube channel jong ka Balang ke jing U Blei api lembat ke yeng sem ke jong pi aka kerteng ke jong U Trai Jesus Christ kumbala pen sngo aka basdang ba ka khubor ka bangan kren ka long ka Jinghikai shong tynrai ka Jinghikai shong tynrai lani ka doctrine halor ka Jingdon bat Jinglong U Blei bat menta ka sngingin pet ya ka benta ka benengkong bat ka benta ka baar le part 2 part ngin sapet hakani ka quarter ka banwan shua bangini osngoi ka khubor na ka khtin ka jong Blei tungini pendam ka Jingdon atrai kan rat U Blei uba ukpau jinghiba beneng uba ledon rengkat bat ngi na dok basdang jong ni ka Jingiaseng ngi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi mentaru bangin mat e ka bor ka banalor ha ka jing pen sngo bat ka jing sngo tho e ka khtin ka ba em ka jong me kamtam ya ka subject ka ba kraw ka ba mayan ka ba jilliu kat ka ni shaphang ka Jinglong Blei ka jong me ngilong tangkum ki khon long ret ki ba kren thron ya ki bangim da tip ngim da sngo tho ringi persang ko try ban sau tho e jing mayan ke jong me wat kan tai ko try ke jing persang jong shakri baret u jong me so start so la na lede re ushania bet ka bor ke jong me yarap bakan long ke jinghikai ba ke jing sau tho nagabenta ki para bangeit be ki badana po ke jing sop jong ni ka yeng mane nagabenta ki para bangeit ba ki parlok ru ki be osngau leng ba ki kor ki bor jong ni ka juk ka bamenta ngi aingo pa me osngau ki jing duai ki jing ko try ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong try bat unong penem jengi U Jesus Christ. Amen. Ke Jingdon bat Jinglong U Blei. Ke Jinghikai shong tynrai ke balong ka nongrim jong ka Christian theology. Ke Jinghikai shong tynrai shaphang U Blei doctrine of God. Bat kitu ki jingruai ki bengi ruai ru jingruai benengkong bat bakhat pra ki kren shpang ke Jinglong U Blei ke burom ke jong Blei. Ka Jinghikai shong tynrai shaphang ka Jingdon bat Jinglong U Blei kahikai ba U Blei udan ba U Blei ulong bat ba U ni U Blei ulong uba hak uba bha uba khot bat uba don bor baro namar lada omdan Blei kiwei ki Jinghikai shong tynrai
jong ke jinget Kristan kin kelon keram namar Jingdon nongkren lada amdan belai kabumut kiwei ki Jinghikai shong tynrai ru Jingdon nongkren bat kin kelon hino lada amdan belai amdan nongkren ya ka hok kasot barok ngilak ban lek kat bamon lada amdan belai amdan nongkren ya ka jingim ke babha ka jingim ke bakhot lada amdan belai ngisu im ya ka jingim ke babha bat ka babet namar bangi syapting ya ka jing penshitam jong ka an ngi syapting ya ka jing sya kem bat ka jing sya bisar jong ka an lada amdan belai ngi im ka jingim ke babha bat ka babet namar ngi subut ya ka rukom jong ka im lang sa lang lada amdan belai kamut mdan jing bisar ha ka bakut ka jing im kamdan ka jing bisar kamdan ka justice ha ka bakut ka jing im naga benta ki baro lada amdan belai kamut ba amdan bainong ya ki kam babha ka bangingi le kita baro ki sulong leno ai ya kani ka saman ngala shim kambun naga ko senior jong ka snem arjar arpulai ka ba ngala don benta bantho naga benta ka khot Sunday school jong ka KGP assembly bon sin ki bre ki jukli hatu udon shisha mo U Blei kumnong ila bantip shaphang ka Jingdon ka U Blei shaphang ka Jinglong U Blei kumnong ila ban penshisha ya ka Jingdon ka U Blei pidi bantip ya kani para bangeit bait pidi bantip ya kani log bait ba ka Bible kamshim ai kanu ru ka jing penshisha lani ka proof ya ka Jingdon ka U Blei ka Bible ka supan banabet ba U Blei udan bat baro ki breu ki deban pediang ya kani ka jing shisha ka Bible kam prove kam penshisha hendrai ka assume ka shim kum ka jing shisha ba U Blei udan bat ba mangingi deban pediang ya kani ka jing shisha ngan pule lai tali ki benta na ka ktin ka U Blei iwei korin lenong ka ba phra ka de khot ka ban rio ka ba ongkum ne iwei korin pran rio hendrai yangi dontang uwe U Blei ukpa na ba long ki baro bat mangi hau bat uwe U Trai ba U Jesus Christ da ba long ki baro bat mangi da u nangta Hebrew kalenong ka bakhatwei ka dekhot ka ban rio Hebrew khatwei hin rio Henry klem ka jinget omla ban pen sngewbha ya o namar ka day ya uta ubawan hajan U Blei ban nget ba udon bat ba ulong uba ainong ya kita ki bawa dia o ngimla ban pen sngewbha ya U Blei latang daga jinget om daga jingkinya om daga jing ai Henry daga jinget bangi pen sngewbha ya o bat nginget ba U Blei udon ngiwan hajan jong u baru ainong ya kita ki bawa dia o kasam ka ba khandai po ka dekhot ka ba ar ka ba ngala pule menne ka ongkum ne men ba mempat penmi no ya ki lom lemne ba mempat haudur ka khandau ba dia ka perthai wat nadu bom jukut hadu bom jukut me melong U Blei habam pat penmi no ki lom habam pat haudur ya ka khandau ya ka perthai nadu bom jukut hadu bom jukut melong U Blei mapi manga ngilong finite kamut ngin sakut nga de uban sakut pi pidi ki ban sakut henre U Blei pa ulong infinite kamut ulong ubam jukut nadu bom jukut hadu bom jukut ulong U Blei don ki breu ki ba perkhat ba ka Bible kan saai ya ka jing penshisha shaphang ka Jingdon ka U Blei hagaktin pareng ki ong kita ki proofs of the existence of God henre ka Bible kam ai ya ka jing penshisha lani ya kita ki proof dai tang ki start philosophy but ki theologian ki ba persyang ban penshisha ya ka Jingdon U Blei ka Bible ka shim ba ka Jingdon U Blei ka syai kedar hadu kata-kata batang ubabit ho ka Bible ka penon kam da kata ka kentien tang ubabit ubalen ya ka Jingdon U Blei ka sam san pulai ka dekhot ka benengkong sam san pulai ka dekhot ka benengkong ubabit ula ong halaga donod hoi ubabit ula ong halaga donod Don U Blei kilong ki bapuot bat kilale ya ka jing sngi ba ijli
Don shu ubale babaha. Kasam khat sao du khot iwei. Sam khat sao iwei. Ubabit. Hoi sashisin laong biang. Ubabit. Ulaong halaga doonod. Don Blei. Kini artiligi sam khat sao bat san pulai. Kishim baga Jingdon U Blei. Kalong ka basyai hadu kata-kata. Ba la shu ban len. Ya ka Jingdon jong u. Daitang ubit uban len. Ya ka ni ka jing shisha. Rom lenong ka benengkong ka dekhot arpau. Ngan puli ka ni ka benta. Rom iwei arpau. Namari ya kita ki ei ru. Ki bamla yo i ki jong u. Nadu ka jing penlong ya ka perthai. La yo i shenna. Bala shaphang ya ki. Na kita ki ei ru bala thau. Ki balong. Ka bor bam jukut ru. Bat ka Jinglong Blei jong u. Knang bakin long klem jingkren dong shu. Ngan puli biang. Bagan yo ban besut. Bat ban ne apok gidok nu jongi. Rom iwei arpau. Namar ya kita ki ei ru ki bamla yo i. Ki jong u nadu ka jing penlong ya ka perthai. La yo i shenna. Bala shaphang ya ki. Na kita ki ei ru bala thau. Ki balong. Ka bor bam jukut ru. Bat ka Jinglong Blei jong u. Knang bakin long klem jingkren dong sho. Ka bamut U Blei ula penpau ya ka buram. Bat ka Jingdon ka jong u. Ha ka perthai ka mariang. Bat ka jing penlong. Ka jing penlong akhtin pareng ka ka creation. Ka sam khat kendai ki dekhot iwei ar. Ngan pule ka niru. Lada pule meneng ngan pule biang. Sam khat kendai iwei ar. Ki beneng ki penbenai ka buram U Blei. Bat ka sahit beneng ka pen i. Yagi jingle ki kti jong u. Ka wei pa ka wei ka sngi. Ka yai bena ka jingkren. Bat ka wei pa ka wei ka miet. Ka yai pen i. Ya ka jing tip. Unu slap u bahap menta. Udah jing ai jong Blei. Ngi ai ngu U Blei. Ka sngi ka bami menem step. Bat ka ban sami adien balarang uslap. Kilong ki jing ai ki jong Blei. Ka jing kala juga ayom. Mentang ya. Ngia sngau biang. Kamdei ka ba. Shit ruem kreat ruem ka babiang menta ka neka Jinglong de ke jing ai U Blei ka portlang ka ba kreat ru ka de ke jing ai U Blei kini barok ki sakhi ya ka Jingdon ka jong Blei bat ka jing senshar ka jong Blei ya ka ni ka perthai ka sam khat kendai ka ya thu ba ka beneng ka sahit beneng ki klor u benai ki met beneng ki babon ka musyiap ka duriau ki sakhi ya ki shenriati ki jong Blei ki mati ki jong Blei ki don hagi jing thau jong u kini ki sakhi kim de ki proof lani ki jing penshishai ka Jingdon jong Blei kilong ki sakhi kilong ki dak ki shin kilong ki witness kilong ki signs ngan ong biang kini ki bangiu i saudong saukun kim de ki proof kim de ki jing penshisha kilong ki sakhi ki witness ki de ki dak ki shin ki signs ki ba kedo ya ka Jingdon ka jong Blei kat kum sam khat sao bat san pulai kum jur stish kinong rom lenong ka banengkong ubriu balan ne ka Jingdon jong U Blei la nyeu ya o ba ude ubriu ubabiet ka kentin Hebrew kalong nabal kamut ubiet kani kamde ka Jingduna ka bor jingmut kani kamde ka Jingduna ka bor jing perkhat henry ka thau ya ka jing biet ha kaman sem Umday ubriu baduna jing tho henry ubam nang ban pendon kame kata ka jing tho nagabenta ki ki bakenjaman sem ubriu udan ka jing tho udan ka jing shaphang henry ha ka jaka ban pendon kame kata ka jing shaphang ban wat ya U Blei kata ka jing start jong u ka pensarong ya u ka penlong keret ya u ban ka penlong baon kentat ya U Blei bat baon sngau start halade kidan kibriu hadu menta ki balong ki kenja nabal ki kenja bit ki bakeli hatu udan shisha mo U Blei lada U Blei udan hangno kita ki jing pen shisha ki len Blei jongane ka perthai kim dei ki baduna haga jabing haga jing shisha ki len Blei joga perthai ki la pas segi kerdan ki basalor ki don ki degree bat ki kerdan jing pule penban ka jing start ka jongki kalam syaga jing bit pitip nem kadon ke jing start bala asong start palat la asong tip lut ba hakabakut kalam syaga jing biet ka
Shitish kinong Rome ka landong ka banengkong kidkhot arpuway arpuar ngala pule mene ka khot arpo ngat pule menta arpuway arpuar namar habakilatip ya U Blei kim shimla pendan burom ya U kumu Blei lemne kim shimla aingo henrei kilaman thalano ha ki jing perkhat jongki kumta la pensenya tiao ya ka dok nut be jongki ani so ki missionary ki nang mo ban thok kantin kasi Nidus have missionary in Wales pensenya tiao senya kamut badum mo siteng senya pensenya tiao ong ki missionary ban penkelas ketien kasi namar habakilatip ya U Blei kim shimla pendan burom ya U kumu Blei lemne kim shimla aingo henrei kilaman thalano hagi jing perkhat jongki kumta la pensenya tiao kamut la pendum teliu ya ka dok nuot be jongki habaki kren planduman baki long ki bastad kilaman be no penban haga jing so start haga jing so tiplod iki baro ki kala be penban hakmat jong U Blei namar katangi di ban mahami ki breu baro baki balen ya U Blei kin ha haga jing penrem ngidiban mahami ki breu baro baki bakentat ya U Blei kin ha haga jing penchitom kini kilong kita ki kenja nabal ki balong ki babit haki ki bakenja mensim ki perkhat baki la tip lo di ki baro henrei kim shim tip ya ka bakong santam shaphang U Blei kadon ko gaji ato khana ka bangi jo so tanat bha ka por ngidang rip kini ki belasan la arang ba ki yo snoi kata hagi Jingiaseng yalap yo so bonsin ba uwei u riustat u shong ling ba uwei u maji u nongking ling ha kata ka duriau ka bahe ki adon nang ta arngut mo playos ngo ngasupen kan mau ya pi tekat bagi dang king ya tagaling utau riustat u kli maji wong maji nongking ling metip ya history utau maji wong kenrat ngam tip ya kata history ong utau riustat ta teme arpusan persen nega jingim jong mela alej kat benang ya nang tau keli utau riustat yu maji wong maji metip ya ke geografi tau maji wong ya ke geografi tengam tip wong ta te sashi pawa ke jingim jong mela alej kabomut chiteng nega jingim jong mela ale no nang ta ukeli une u riustat ya utau maji ko maji metip mo ya ka science and technology utau maji bopliu de buat duk ubasitom bom datib ye wong MP kat dia kata ka ba tang ban ong ngamla science and technology ngam tepi ong tau rustat tate sashi pawa ka jing im jong me kala let ka bomut lai pawa na ka jing im jong me kala leno kala shuleno te hamar kata ka por won uslap ubajur kumne beker yong ang ta erngit ki phalo kata ka bat kadon ka jingma bagata ka lieng kan ngam no utau maji la persangkat bala ban king ka lieng ban penpoi sarang ko nrem semla khado keli tau maji tau rustat rustat ong pinang ban jengi tau maji tau rustat ban jengi tengam nang ong maji tate sispa naga sispa jonga jing im jong pi kala leno kala le no te ga jing sisha kalong kane ngidon kam ban nang ban jengi mo ban jengi ka jing start jong ka jing tip ya U Blei bat ka jing ito ya kon jo Blei u Jesus Christ pila ban yo ki degree baro ki kerdan baro kanam ke buram baro lar pim tip ya ka Jingdon jong U Blei ba yu kon jong Blei Jesus Christ nong penem kita baro kilong leno kita igi Jinghikai baro kita igi khot baro ki keren shaphang ka Jingdon bat ka Jinglong U Blei ka Jingdon bat ka Jinglong U Blei ka existence and being of God bat kidon sauteli kirukom ba ki brio ki persang ban sngoutho ban bataye kane kidon shibun kiwei pat nrei nganum penjerong ya ka jingkren lani penjeliu than kini sauteli kilong theism deism atheism but agnosticism theism deism atheism agnosticism theism kadega san perkhat ka bangeit ba U Blei Un bat bau penpau ya ladi hangi ki brio kani kadega san perkhat Kristan ba U Blei Un bat bau Blei penpau hangi ki brio kabar kadai deism kadega san perkhat ka bangeit ba udan unong thau nong penlong nrei ya don benta shu bat kani ka perthai penpau ya ladi ki brio long U Blei la le chuti no
ula de psna ula klet ikene ke perthai kata di ke Theism ke balai ke atheism kadi ke san perkhat ke balen ni ke Jingdon U Blei dan Blei bat ngam salia ngan imkat bangamon ke basau kadi ke agnosticism kadi ke san perkhat ke bahikai ba amtip laudan ne U Blei ngimtip bat ngimla rubantip lau Blei udon ne em kidon syu sakiwei pat kirukom perkhat shaphang U Blei henrei kita isau kilong ki ba khmat ki start philosophy ki layatai shaphang ke Jingdon ke U Blei de ke hajar ki snem phila ban page bun ki video sa YouTube ki ba ai ke ni ke Jinghikai bat phila ban puliru bun ki material ki ba phila ban yo hangto henrei ke jing shisha kalong kane lara phi nget ne phim nget ru U Blei udon lara phi pediang ne phim pediang ru U Blei udon lara phi ong bam tip ne bamla ban tip ru U Blei te uyai long hi U Blei ka Jingdon U Blei kam shong ha ka jing nget lani ka jing bam nget jong phi ka Jingdon U Blei kam shong halor ka jing pediang lani ka jing len ke jong phi U Blei udon bad uyai ne ban long lani ngi pediang lani ngi len ye o namar kata ka sam sanpulai bat katsau u debet u penrem ya ka jing len Blei kum ka jing bet ke ba kraw tam ngila puli gitu gibenta naga city sha kinong rom kibaya thu ba U Blei ula thau ya ka perthai ka mariang ka jing penlong ula bu ya lagi jom ki mati bat ki shinriati ha ka jing penlong bat mendai shimpriakti mo ngi ong shimpriak kejat ngi ong shinriati ta ki shinriati ki U Blei ki mati ki U Blei ki don ha ka jing penlong barok ko wei but tang ubriu uba bit on len no ikini on kentaj no ikini bun sin ki briu ki perkhat bagi start philosophy la ni ki start theology la ni ki start apologetics kila ban penshisha la ni ban proof ya ka Jingdon ke U Blei henrei kamlong kumta amdan manu bala ban penshisha ban proof ya ka Jingdon ke U Blei lalu ubri ulala ban penshisha ba U Blei udon kamut ubri ula kham kraw ban U Blei ubri ula kham start ban ya U Blei ka Bible ka hikai ngi ngala pule mene ngan pule biang Hebrew khatwe in riu henrei klem ka jingen amla ban pen sngewbha ya o klem ka jingen amla ban pen sngewbha ya U Blei namar ka dai uta bawan hajan U Blei ban nget ba udon bat ba ulong ba ainong ya kita gi ba wat ya o nget bat pediang ba udon bat ba ainong ya kita gi ba wat ya o phim da don kam ki degree gi ba kraw phim da don kam ka spa ka hajar phidon kam tang ka jing sngorit hala do not ban nget ha U Blei bat ban shania ha o ngi don ha padeng kanika duriau ba jong ni ka perthai ka geografi ka mentoy ka history ka mentoy ka science and technology ka mentoy kiwei ki snot jing start jong ka perthai ki mentoy henrei ka ba kongsan hagani ka duriau kalong ban nang ban jingi bat ka jing nang ban jingi kadi ka ba mentoy tam yengi ka jing nang ban jingi ban sngo thu ba udan U Blei ban nget ha o ban pediang ya o ba dia khonu jong U Blei u ba deu Jesus Christ U Blei shim la eno yangi haga jingdom U Blei shim la eno yangi klem ki saki hangning in pet yiki lightly ki jing batai dagi start philosophy but ki theologian shaphang ke Jingdon ke jong U Blei ki don bun ki jing batai don ngalapet adu shipautali taba kan jerong than bat kan pen kulmar jing bot yangi ngan shimtang lightly kawai kalong cosmological argument ka jing batai naga Jingdon jaga jing penlong cosmological argument ka jing batai naga Jingdon jaga jing penlong teleological argument ka jing batai naga jing tmu jong ki baro teleological argument ka jing batai naga jing tmu jong ki baro but moral argument ka jing batai ya ka an jinglong babha shitelup ka perthai moral argument ka jing batai ya ka jinglong an jinglong babha shitelup ka perthai nengkong cosmological argument cosmos kamut ka jing penlong baro kawai
ke universe ke jing penlong barok kawai cosmological argument ka ongkum ni kanu kanu ka sedang banlong ka de bandon ka dau tynrai ya ke jinglong jongka ka besuk kata kanu kanu ka sedang banlong ka de bandon ka dau tynrai ya ke jinglong jongka ke ka dau ka penlong ka yeng mani Balang Mawroh ban yeng namar ba kalawan tung balangka Balang Presbyterian kay gadaw baka yeng gani kay yeng mani namar ngila sedang bansna ya kani kay yeng mani balay baka don ka balang kristan hari kasih jantia namar ba wan u Thomas Jones kata kadi ka benengkong kanu kuno ka sedang banlong kadi bandon ka daw tynrai ka jinglong jongka ka baar ka perthai ka jing pelong kala sedang banlong kani ka perthai ka bangi immenta kala sedang kata ka Big Bang Theory ka bagi batay ki scientist kay tu baka perthai kanang he kanang yar bat kadon ka por baka sedang kani ka perthai ka jing penlong baro ka jing ong ka balai ka long kani namar kata ka perthai ka jing penlong ka de bandon ka daw tynrai ya ka jinglong jongka kani ka jing penlong kani ka haw kini ki met beneng ki klor ki benai ki sngi ndai ka sngi ki sngi stars ki bandon keleng ka perthai de bandon ka daw tynrai ya ka jinglong jongki but uta ubalong ka daw tynrai jongki de U Blei ken ubala thau kini U Blei de cause U Blei de uba penlong ya ki henre ya shimdan manu ba penlong namar kenmau ngala pule mene ulong nadu bam jukut hadu bam jukut amdan manu ba thau ya U Blei penban de U Blei uba thau ki baro ki balong ude mau cause kamut amdan manu ba penlong ya henre de mau uba penlong ki baro nanai nuksa kinuksa ki arab bangin soto Isaac Newton ubalap eka gravity lani ke jinghap jongki tiar kitar nang tenalor sini syapo ladanga pelat kene kala habet syapo kata kene ke bor ke batan ngingi on magadon syapo kadon salor tebalai pat bagahap balai kam kiu salor ude Isaac Newton ubalap eka gravity ti uni Isaac Newton ude kristan ude scientist ubak rautam la junior Isaac Newton Albert Einstein na padang kiriu start ki bakraw tam jong ni ka perthai une ude physicist ude mathematician ude start physics start mathematics balap ya ka gravity ka board ka perthai bantan salade pite ude kristan bar ude unang ya thuk khana nagapor sakapor hakawai ka sngi Newton usna ya ka solar system usna ya ka sngi nang ta yakini ki planet mau kini gimet beneng Mercury, Venus, kaperthai, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, kumto ter usna. But undala dep usna ubu itanat bahaya ki. Hadin katu kan ni porwan uparlok jong Isaac Newton. Utaru dia scientist tamau dia balen belai. Isaac Newton dia scientist tamau ba nget U Blei dia kristan. Ong utau len belai ong manu basna ikan ika solar system. Manu basna ia kan ika sngi kini ki planets baro Isaac Newton ang mdan basna sumihi tau perlok ju uang mekren bit yu mdan basna ba kani ka sngi balasna itanat bha kini ki met beneng lasna itanat bha kumno kin sumihi Newton wang mdan basna ki sumihi tau perlok uang mekren bit yu ka bamla banlong ti ong kata ka jia thok khana Isaac Newton wang lada kat kini ka perthai ka jing perlong kat kini ka met beneng bat ka hau kimi ki don kumne me ong don basnai ki sumihi ya kata melak ban nget ya kata melak ban pediang ini ibarat ijing tau kan yu ba men ong ba ki sumihi nalade am don nong tau nang kata kadau lade ki barit ro ngi ong ba don nong tau kat kani ka perthai ka jing pelong dei ban don nong tau baru tau nong tau dei U Blei kabar theological argument hagaktin Greek telos kamut kabakut kajing batay na kajing tmu jong ki baro kani kabatay ya kajing janai jong ki baro kajing tau beni ki baro kamut ba udon nong sandur unong snai ki mensuang ya bat dik tu mobile ki ba sunyon budam kumto ki bala tang ban phone ban pha SMS mentang ila don kini ki mobile ki ba khamba te kani mentang page por dengan mobile jonga ngalak ban page kalendar ngalak ban phone ki parlok ngalak ban text WhatsApp ani ngalak ban lelut
Ia ki bro tang dengan ke mobile. La syai la sisi hadiah nabut dan sawan ki bak ham kraw susu kini ki tiar kitar. Kabamut ngisong tu badan manu balak desain dia ki. Lau Samsung ne, Nokia ne, Apple ne, manu ru dan uriu start ubasnai kini. Kani ke jing batai ko ongkum ne, wei. Kanu ko badan design lani ke jing ring dur. Dan u designer lani nong ring dur. Kabiang em? Kanu ko badan design lani ke jing ring dur. Kamut bau dan u designer lani nong ring dur. Kabaar. Ka jing perlong bat ka jing im ka penpau ya ka design lani ke jing ring dur. Baro ka badon na ka pertai. Kadon ka design, kadon ka jing ring dur. Nau dingse, su dingso nyamtra. Syau nau jurpur, syau niu jur ubahapok kendau. Kadon ka jing ring dur, kadon ka design. Kabalai namar ka tau don u designer lani nong ring dur. Halendat ka jing shna, ka babait ka berhenti hadok kat ni. Bat ka ba mentoy, bat ka ba seiso. Te lada yaki tiar kitar. Yaki ni ki jan bangibu ang ni hayang mani. Dan manu berdesign iki. Sentir, manu berpenbait sentir. Manu? Kisuwanhi, kisumihi. Lasyam tiyo kilak kela. Nagarong sao rong li, syakaway pat karong. Kidan kini ki samla kibaya penbait igini kiadan hang ni ngai kendo iki menamen iwan Jingiaseng duai. Te wat ma phi ki bakhlem yo i ki rupite badan manu basnai ki bo itanat iki kumne ka design ka bayasri muni kamon muni kadiang jonga kamon jonga kitai ki khiur kumjo dan manu berdesign. Te nakata ka daung iso tho dan designer yakini ki baro kat notam ya kani ka perthai ka jing pelong ka mariang ka jing itanat jongka dan manu basnai kini baruta udai U Blei. Kabalai ka deika moral argument ban ngan sapenkut artar hang ni moral argument kajing batai ya ka an jinglong babha shitulup ka perthai balai ba filong babha balai ba mga persang ban im kajing im babha balai ba fi im hok balai ba fi persang ban im hok katkum kani ka moral argument kajing batai na ka an jinglong babha shitulup ka perthai wei ka wei ka an ka don kam yo nong thau an habadon kanu kaan mo na pilet chigi jakai ba per ki an shnong ki adong ki adit ki an ki kanun la tho hang to mbit ban peniang kali memit mbit ban di abam mbit ban ter la ai o la don kini ki an kamot don manu ba thau yi kini ki an don manu ba la bu e to signboard hang to khnang ba ka perthai kan tip kawai ka an ka don kam yu nong thau an ka baar ka don ka an jinglong babha ne ka moral law shitulup ka perthai ki breu ki tip e jinglong babha mdei ban penyap mdei ban klim mdei ban to mdei ban sakilam ler kita baro kamut la yatib lut baro kata ka moral law ka bala tib lut shitulup ka perthai namar kata udon unong thau an ba kraw halor ki baro udon unong thau an halendat jong ki an ki magidon ha kani ka perthai na kata ka daw ngi so thu ba ka babha kamut U Blei la bu lupa hangi mdai tangangi hagi benrio jo ka perthai baro bar hangi buat e kata ngi so thu ngi buat dia ne kata ngi so thu dan mano bala besut e kata hapo gido no jongi ngan ai ganuksa ngidon ke jing tip lem pitip conscience akhtien pareng sundesis akhtien Greek sundesis conscience ka jing tip lem kabamut la kibriu ki yo i ne kim yo i ngiru nginle e ke badai mo ne ngile e babha tang habi i kibriu ngile e babha wala kibriu ki yo i ne kim yo iru kata ka diga jing tip lem ka jongi kata ka deka ngabat kunis umba ka shong hang ni tangam tip hang no ka don tambalong kadon hapo ka jingmut jong brio ka dono jong brio ha ka jinglong jingman jong brio ngitip ke ek badai bat ke ek balaj kani ka ji tip lem ka dei ka bo blei la ai hangi bangin so tho ke ek babha ke ek basniu ke ek badai ke ek balaj ngamong bangi but barabor ka ji tip lem namar ba teng-tengi kumbakla teng-tengi ele persa Hendrai ngimsuk banyak jaga jing bomman ngimsuk banyak jaga jing ele persa kata ka ji tip lem kaya lam ingi U Blei hateng-hateng ke jing tip lem kapan kesan ingi hateng-hateng ke jing tip lem kapan rem ingi rom ar khatsan Kajian tip lem dan kipor ka penrem ingi ngila le palat ngila kerentam
dan kapor pat baka penkesan yang ish pila le ka badai pila keren ka badai ka jingetip lem labatai kum ka pongshai ka ba ailat ban rung ka jingshai ka jong blai ka pongshai ka jingkhang yet ka wan rung ka jingshai ban rei lada kani ka pongshai ka la jaklia ngi pen khot kini ki jingkhang yet jong yang mani man kapor nomor ba ki jaklia ba lada empen khot kinang jabo kinang jaklia kinang sop pring bat hakabukut phimla bani isu kumjo ka jietip lem chok phi kalong kumno ka khot kani ka pongshai ka do not phi pen khot i jingkhang yet ka do not jong phi ne kelas dang ban jaklia lar phi nang le ki pop bat ki jinglin basniu kanang jaklia nang jaklia ka jietip lem hakabukut kani ka jietip lem kan long kumbala thang daunar saw bat undan shu ka jing sautu nakata daw ki khasi ki ong utote ulayap ka jietip lem ula long kumumran ulayap ka jietip lem dan shu ka jing song tu kani ka pongshai la dum tliu la pensenya tiao yo isho dan shu ka jing shai te ngidon ka jietip lem ngila ban khangkhop ngila ban set henry ka don ka jietip lem la dengi ko ngo ni so tu ka e ka badai bat ka e ka babha kani ka jietip lem kabadana po jengi ka sakhi ka aidak ba udan uwei ba shalendet uba ayengi ya ka jing shisha ngamong ka diga proof ngamong ka diga jing pen shisha henry ka diga sign ka diga witness ka diga dak ka diga sakhi ba don manu shalendet uba ayengi ya ka diga jing start bat ka jing shaphang ba utau de ublei unong bo unong thau unong penlong ya ki aka baro Tiga Jinglong U Blei ngan sakra na kawai pat kapor bat ya ukun U Blei Jesus Christ kataro ngin sayo ban kra na kawai pat kapor to Blei Un kyrkhu yengi lingba kanika sermon halor ka Jingdon bat ka Jinglong U Blei part 1 nakabenta ka buram ka U Blei amen tongine duai atrai kenran ngi aingo eme bengilayo e kanika Jinghikai shaphang ka Jingdon ka U Blei ka Jinglong ka U Blei ka existence of God, ka being of God. But irap bangin long kiba start kiba biye. Kiba start ban ito ba udan U Blei bat ban pediang ye o. Bangin sngaw nang ngin sngaw tiplot iki baro. Henry bangin sngaw rit bat ong ilong tang kibre kiba shrany. Bat kiba duna ka jing song tho. Mame atrai melong ubakra halor baro. Ngi pendam rit ele khmat jome ko trai bat ngi duai Pemen ai ke jing shai na beneng bakan shat jing shai ling ba pong shai jongka do not ke mensim ke jongi bengini shem bat me ngini tho eme bat bengin IT la di eme kyrkhu ko try ke ni ke jinghikai bala ai bat ye ke bengila pediang kan lo ke jingarap ke jing mentoy ngi ai ngo ko try ba me asngaw ke jing duai ke jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai amen Ngine penwai no egani ke Jingiaseng ke jongi ngi penpau ke jing sungo I organist Mr. Balmiling do nong pure nong yalam jingruai Mr. Bayarlang Warjri bat kini parlok samla ki bapait igi sound bat kini ki kamera kanang ban penmi ke YouTube channel juga balang bat kiwei patru ki bayadon benta ha kini ke Jingiaseng to blun kyrkhu kerhaya phi ngine ruai ke jingruai ke bakat ar bat hadin kini ke jingruai ngakerpat I teman besan I W Karsano bain soba ban bu jing duai lengkot bat ban sapelat yangi daga jing kyrkhu penwai ablei baju yarap yangi ngi kermen ru hame eryong ba long jakari ba jaka shong bane hadin kani teman besan IW Karsano ka jing ruai ka bakat ar Baju yang ram yang i kermen ru amin ha yong balo jakari banjakasho bane Ka ken chong mi riu ku
du shong các clan các sang ti crown trong mi cả chính ya da cả long men pa ki men pan sim say earth hey men pa men long na pam ju con mi Jinglong U Blei ban ju non men yai long she ha just them hak ma jong mi ki long kum she sni kum jing amin ba kan du e ha bang pa mi ka sni ka por ba kum ka wam pa shle ki hun ka ken no ki hel la ken kum jing pos new ban cha tam mi ka sing a play ba ju ya ram ya ni ker me ru ha mi ha shi tom ba ro long casti long cha ka shong ba ne U Trai Nyango ime au blei U Blei u bakrau U Blei u badan bor baro U Blei u bangeit medan hapdeng jongi hageni kijing sakri ke bangi yo hageni kijan med jongeni kisngi Nyango ime au blei bamela thau Jingi U Blei melabo asla jongeni ke perthei ban me pen pau ru bamelong U Blei jongi bangila ban snuthu hagijing marway Nyango ime ablei bamelong unong thau unong penlong yeki baro ki badan hasla perthei hagi beneng sejrong ban hagi hapo ke khendo ban malabu ru yo brio bo untip ye kita baro bagi long ki jing penlong ki jong be ko kan ran ablei bakrau to nang pen pau yala ke jong ke bor ke jong me hagi jing ke jongi bahabangi long ki bala ja no na khmat jong me wad yengi to wad yengi batu sem yengi kan ran bi bangin yo ban phai pat seme nalaki jong ki jing palat ke jing ke jongi to kyrkhu atrai ye kini ki jing sakri hageni ki janbet kyrkhu ka khubor ke bangi la yo kyrkhu pastori ba ai ye kini ki jingkren ba yenang yo su ye ki jing shaphang ka bana me hi au blei ban pansai apdeng jongi kum ki khon jong ka balang lingba ki por baro ki banang wan to pdiang ye kini ki jing khot karpan barin to ma ye ki pop jongi pelajingi nang ni ringkat bat ki jing kyrkhu ki bakin sai ki jome to da ai ro ba ki jing ai ka badab yang kar hayu jisu kristu trai ki jing ba U Blei u pa na bom ju kot segi bom ju kot ki jing slok ki jing pentien pensaj bor men siem ba khon kin song dap ha ki jing jongi I wei pa I wei kin long lem bat upat lang jong U Blei ba hak leng ka perthei man ta bat slu ki bom ju kot ru amen